try Jisu ngawan ban IT ladi haka keti ke jom mejong ni ke stam nga kmi bat nga ap kmi lenti baka jingrap shisha kawan na me ablay try Jisu yarap leng bau pai lang ba suspa jong me ra ingi haka jingdon rekat jong me nga tip bat nga ngau thu shisha baki jing tray jom me kim pat kot menang yai tray menang yai lek ki kam ki babha menang yai lek ki kam ki bakrau ki jong me kena ke kenta belai bi ye ra ingi baro hake jing no rekat ke jong me men sim khoi yalama me jong ne ke kenta name ablai ngi pan ke jing rapat ke jing isnai angai ko try mes ngaus ai lamingi jong ne ke kenta belai bi it kene baro ngapan hake kerteng ke ba em badan ke bor try nang pet em jonga ujisu ubana nasaran hallelujah yero itrai kibe it ke jo belai naduk kilong kepa kilong kemi ki konsam la temptation ram ngawan shepi hakan ke stam ngai kendu ifi leng bakan ke YouTube channel nga ong ifi hakan ke por ba menta ngan duai na ke benta jong pi kimat jing duai ki don na pedeng jong pi ki long kemi pi sngo shitom pi sngo su haki tenrai kepo ki jong pi hakan ke por nga ong ifi hakan ko ga jaka ka fi don hang dong no fi don pediang ni ke jing duai pitip na am ki kam babah ki jong belai kim pat kot udang yai troy ki kam babah ki jong ka jing troy ke jong belai kam pat kot udang yai troy ki kamba ki jong belai kim pat kot udang yai lek ki kamba ki jong ki kamba krau ki jong belai udang yai penpau aduk mentah hakan ke step nga ong ifi lada pi ngai shisha lada belai ucham sngo bah shisha kata ga jingat ya jong fi pinyo iya kan ke po utrai un lek ikam ke bakrau ka jingem jong fi pinyo pediang dan jing penkia ngakan tui pi ruak ke ketika mon jong pi bu haki tenrai kepo jong pi nang dengan dua fi bat na ketua jakang ke bab fidon pitip ne am ublai udon ha ketua jaka ke bab fidon ki khamat jo blai ki tenshan chafi ha ketua jaka ke fidon ka ketiga jo blai kuner pitip ne am ha ketua jaka ke bab fidon ha kan ke por ngong fi diang ni ke jing tuai pisngo jenjar ke ni ke jing su pisngo shitom pisngo ku slai men se naman ta ke ni ke jing pang ke jing shitom pisngo suai pisngo tlon ha ke ni ke po ngan tuai ni ke benta ke jompi in bu jing tuai na ke benta ke jompi ngayo weri pi kong pendam ki kli jompi penret out try pai show belai pe you try di nong pen kia u try di nong suspa uji sulong ubak rau badan bor balan pen kia ifi bu ikti jompi dan duai mentai jompi hallelujah hallelujah rabashande haralama surabayanda rabashande hallelujah hallelujah te duai mta jongfi try Jisu mede belai jong ba krau bor badan bor ke beneng ke khat jome ke khendeu jikai ke jat jome ablai jong aku try Jisu be
Ki kamba jeme ki 4 kot ko troi ki jing troi jeme ki 4 sangat ki 4 kot ablai jonga. Hakan ki kentra metip ini ki kong ablai. Metip iki ko troi metip ablai ki kong ko troi jisub Ki badan ke jing shitam ki badan ke jing sngau shitam ki tenrai kepok ki jongki. Hakan ki kentra ke jing shitam. Bat ke jing pang badan tenrai kepok jongki ko troi. Kumne ngada sneng no iki. Hakan kerteng ke jong jisu blai jonga banasrat ngaduai. Ngabero kada jing pang. Ngabero kada jing shitam ki tenrai kepok jongki. Hagi kerteng ke jong jisu kan laino jisu dan try jisu. Oh blai jonga hallelujah. Ubada ka jingjingam ka snam ka jome. Angai ka troy da ka jingjingam snam jome. Haga na ka kantra blai be kinyo sngyaw blai kinyo pediang ablai. Ka bor ka jing penkhia ka bor ka jing pelai luoj kena ka kantra blai be jonga. Hallelujah. Kinyo sngyaw ka bor ka jing pelai luoj ka jingam ka joki. Ko troy nga duai ka blai jonga hallelujah. Jesus be jonga ka kti ka badan ka bor ka jome. Ka sangti ka ba kraw ka jome. Ka kti ka ba imjemen krer man kta ka tenrai kpo jongki. Hagi kerteng ka jong Jesus blai jonga ba badan ka power ka kentra ba kana bero ka jingpang nga bero ka jingstam ka ledo Jesus dan ubada ka jingjingam. Ubada ka jingjingam slam Jesus. Ubada ka jingjingam slam Jesus. Lapan kia iki ko troy. Lapan kia eke belai jonga. Kabram nga Aisha metrai. Kajingok nga Aisha meblai. Hallelujah. Hallelujah. Kidon na pedeng jompi. Kikon samla. Basyate syakkom ki bor jong umpaman. Basyate syakkom ki bor jong ke jingdom. Bisyate syakkom hakikiat. Bisyate syakkom haki secret. Bisyate syakkom haki auria. Bisyate syakkom haki kam sngau baha pertai. Hakane ka por nga ong epi. Nada pikwa ban yok ke jing pelai. Nada pikwa ban yok ke jing pelai. Dan na prek jong pima. Basyate syakkom haki bor jong ke jingdom. Ki bor jingdom ki pen kurmar ke jingmot jampi ki ketak sendan ha ke mensim jampi ki pendum no ki ke mensim jampi ki pen kurmar e fi pisno tu ba ki jing tre ki bor jingdom ha ba ki wan omdan jingsuk Omdan jing kemen omdan jing huna ka jing em jong fi. Kawan ke jing sengau ling a men sim. Kawan ke jing sengau pisa men sim. Kawan ke sengau kumbal lumwir. Habawan ki bor jing dom. Hagani ka por nga ong fi. Pisya te syak kom ki bor jing dom. Namar kini ki si bakhado, kini ki ya ke bakhado, ka jing troy dan bor ki men sim baman, ka jing troy dan bor ki bor jing dom kini ki si kalong ka syarkai ki breu. Lada i kalong la kumne ki bor jing dom ki khenrop ki breu. Im back ki khenrop ki breu. Dai te kadaw ni ka por nga ong pi. Lada pi kwa ban yo ka jing pelai. Lada pi kwa ban yo lai loi. Ki bor jong ka jing dom. Ngan duai ni mentah jompi. Ngan bu jing duai mentah jompi. Pet nga ong ipi. Hakan no kuno ka jaka ka mapidon. Hang no fidon. Ngap ikane. How pi ngap gini jing duai. Shim yela de pendrit yela de. Pendam ga jing duai firu. Wat ya ka khamat joblai. Wat ya ka bor ka jong try. Yang hake kertengu jisu duai piro beno iti ki bor jingdom nafi daga kertenga jong jisu yo pikir nut ke be yo belai bat pin long kita ni basyarai lade pin am ai jaka syu ki bor jingdom daga jing duai kanega step nga ong fi ublai kwa ban le ikam babha Kamba krau jengo ki kamba jengo
haga GM ke jongpi lada pi ngai shisha lada pi pediang haga ne ke stamp ublen lai kamba haga GM ke jongpi to ni duai menta jongpi duai ne ke jaga syong jongpi pendam gi klik ke jongpi khap gi khmat jongpi pai show try pe ublay uyo EFI ublay tip iga da not jongpi ublay tip kimen sim ki jongpi ublay tip iga da khat mat jongpi ublay tip hagare kan tang ong EFI shisha piwat ublay de kada not jongpi piwat ublay na duk kemen sim jongpi piwat ublay da kata ka GM ko pi dan kam yo blay ublay utip EFI unla ikam bakrau ju unla ikam bahaga juga ka GM jongpi in bu jing duai mta ju pi pe yo ka jing balai tanya duai hallelujah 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 hau rabashande try jisu haga ne kanta blenga duai ko pabi yo wai po wai baro jong ka ne kanta ki ba shate shakom ablebe haki bol jong jingdom haki men sem ki ba shukor haga ne kanta ablenga yen haki kerteng je mau jisu haki kerteng je mau try juga haki kerteng mau blai juga haki kerteng je mau jisu blai juga banana surat agri kanta na kreno aki bor ke jingdom na kreno ki men sem ki ba shukor Kumne kan mido but kan lendo kan pralu ni kini men sim ki bakodo ki kan dri jong ki bor kan jingdom ki kan dri jong ki men sim ki ba shukor ngapan kediano pen tono daga kerteng ka jong jisu banana sut kini kanta kin yo ka jing pralu hallelujah oh rabashande ora ramaso korabakayanda rabashande try jisu blai jaga kakti ka bakrau jome kakti ka ba em ka badan bor ka jome men la isnai ko try bi ko pa bi jaga the way poi baro jong ka ke kenta ki ba ya duai ki ba wat ka khmat jome ki ba wat ka mon jome ki ba wat ka bor ka jome ken yo sngau ka jing try ka bor ka jome ka jim ka jong try jisu blai jaga hallelujah jisu hallelujah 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 jisu blai jaga kabram nga Aisha me try hagane ka por ka bakenta kidon na padeng jongpi kibadan ka jingpang kalong snam nadu kilong kapa kilong kami ki khun samla ki hap ki beret nga ong ifi lada PUE ladi pidon haga met kata kamet kemudian ke jingpang kolong snap ngan duai ifi ngan bu jing duai menta jompi ngan pendam jing duai menta jompi dia ya jing pen kia jong blai pe nga ong ifi blai ifi una ublay jong iyo uday nong pen kia unong pen kia udoktor jong ka met jong fi ulong doktor jong ki men sim jong fi ulong ubabaha ula teman pen kia ifi om dan kebamla ho blay barok kilong kibala ula pen kia ifi pisngau diau ga jing im jong pi namar kini ke jing pang ke jing stam yo ban beng ga jing im ga jong pi hallelujah hallelujah yan duai nam ta jong pi pila ban duai naga jaga ke ba fidan berat au blai kini ke jing pang ke jong pi
berat out belai kini jing song si jopi berat out belai kini jing song si jopi berat out belai kini jing bang jing stam jopi belai pen kiat ifi and why ta jopi hallelujah hallelujah ablay nga duai ko try Jesus be namenta kini badan ke jingpang kalang snam ko try kisnyo diaw ablay be kidan na padeng ka jing snyo diaw ko try kini ke jingpang bat kini ke jing stam ki pan pen ki le pen ke khat mat joki snyo snai ki ko try isnai ki ablay jonga men kta ki de ke blay ke jome ko try kini ke jingpang kalang snam ha kana ke kenta kini ke jing sitam badan kalang snam ke chongki kini ke jingpang kini ke jing sitam badan ke dok jam ke chongki ha kana ke kenta nga snang no iki nga hukum iki da ke kerteng ke jeme jisu blai janga bananasra kin mi no chisen dan kin lek no chisen dan kopa ke snam jeme kenta blai jonga ke snam jeme kentu ke jisu be ubada ka jingjingem ga snam jome bada ka jingjingem snam jome try kin yok mat ka jing pelat kin yok mat ka jing penkia kana kenta kin yok sngau ablai ka jing penkia jome kin yok sngau ka jing penkia jome kin yok sngau ka jing penkia jome try ka ketiba bhai jome ka ketiba bhai sebun jome mekner ko try mekta ablai mela penkia jisu iki oh ngai ngo ime Jisu ngai ngo ime mensim bako ngai ngo ime try me pen kia iki blai jonga ku blai shibon Jisu ku blai shibon mensim bako hallelujah hallelujah na ong ifi pilih dua lang panya Jisu pen kia ifi Jisu le ikamba ke jim jofi duai na menta jopi ki don na pedeng jopi ki badan mau hau sang jopi pi singo shifting ban lek ai changing suman ban say yo dok sang jopi pi singo shifting dengan duai na menta jopi mobil ni rap ifi Moblin le isna yepi Moblin singaw sun yepi un hukum yun mau un hukum no iki kini mau makin mi no na dekat met jopi makin hap no hallelujah to ini dua mata jopi ngai piro uble ikam babha ikam bakrau jopo haga GM jofi pediangan ne jing duai ngan duai menta jopi kang bala da pim pediang kam dan jaka kan jing duai jogi la da pim pediang pini ibo blai utrai le ikam bahaga GM jopi le ikam bakrau ke jing GM jopi tene duai try Jisu Blai jonga Jisu be jonga metip try Jisu blai jonga nado kilong pa kilong kemi kun samla uwai puai jong kana ke kenta lada kidon hakano kono ga jaka metip iki ko try me iki ablai jonga kidon ha pedeng kata khot met ko try kata khot met jong ki metip ablai be jonga try metip begini ki mau kepada nak kisang ki jong ki kopa men kener ablai de kata jing isnai ki jong me bad de kata jing baha ka jong me try kata tiba bahas bun jong me try men kata mame ablai ki ko try Jisu be ablai jong men le ki kamba krau men le ablai ki kamba jong me ka GM ka jong ki yekini ki mau hakane kenta
Hagi kertenga jong Jisu. Ublay jang banana serat nga duai. Nga sneng no ikini kimau. Nga hokom no ikini kimau. Daka kertenga jong Jisu. Ubanana serat. Kumne. Mino. Leno. Jisu dan haleluya. Ubada gajing jingam snam no Jisu. Nga ngay kotray. Kini kimau kin amdan syo. Hagi ksang ki joki. Melasay lut iki. Melasneng lut iki. Kila mi lut barok try syabar. Daga kertengu Jisu. Nga keren ikan ika po. Kebaganda. Daga kertengu Jisu nga keren ikan. Ikamba jame ki yajia. Ikamba krau jame ki yajia. Hallelujah. Blaze yung hallelujah. Ngangay. Ngadon jingkermen. Ublay nule ikamba nga jingim jofi. Induay na mata jofi. Kidon na pedeng jofi. Kidon na gajing shitom. Hagi kalay ki jofi. Haga na gabor bagenta. Pisnya kutlat ban lek pak sumar. Ba pidon hapedeng kata kajing sio kutlat ban lek pak sumar. Kajing shitom kidon ki kalai jopi. Hallelujah. Barok ingi kuat ban yok kemat bakia bagoy. Kespak ke bakrau. Shisha kespak ke bakrau. Kadi kemat ke bakia ke bagoy. Hari ngidon pat unong penkia ke. Ngidon te unong penkia. Ngidon te unong yarap. Unong penkia jangi ulong Jisu. Unong yarap yang ngai pi ulong Jisu. Kini kejing pangkelai jofi. Udon udah kotori fi. Wat singau kutlat. Wat singau du jingkerman. Ong fi. Wat singau dia. Udon te unong yarap fi. Udon te udah kotori fi. Uta udah Jisu. Ujisu ulong unong yarap fi. Ujisu ulong doktor ke GM jofi. Ulong doktor ke met jofi. Un penkia fi. Wat yo Jisu ke GM jofi. Khat yo Jisu. Khat da ke kerteng ke jeng. Un wan ban yarap fi. Wan haune doktor. Wan hau ni doktor. Doktor bakap kerau. Ubak kerau. Unong penkia. Piti bampiwan. Unong kentai ipi syama. Yang sengau bahai fi. Baru penkia fi. Hallelujah. Itu ni dua yang kita jopi. Try Jisu. Metip abalai beik jonga. Yuwai puai barok ko try. Kebadan kejing shitam. Kebadan kejing pang. Hagi kelai ko try. Kidan hapedeng abalai kejing siau kutlan. Kidan hapedeng abalai ko pa bi kejing siau diau. Kejing siau se. Try yarap iki Jisu. Isnai Jisu yake. Ngabuk ke keti ko try halor joki. Isnai ki Jisu ngau snai Jisu yake. Hagan kentang aduai abalai jonga. Kini kejing pang bat kini kejing sta madana khalai joki. Hake kertengu Jisu ngaduai. Ngabeno kini kejing pang ngabeno kini kejing sta. Ngabeno Jisundan. Dake kertengu jong Jisu. Ubana Nasaran. Ngakren ni kejing penciat. Ngakren ni kejing pelai. Ngakren ni kamba jome. Ngakren ni kamba bakrau ki jome. Hake kertengu jong Jisu. Kejing pang kejing sta madana kikalai. Kin leda Jisundan. Baga snam jame kelantam. Ubada ka jingjingam ka snam jame. Lapan kiya eki kotrai. Angai Jisu. Angai belai juga. Lapan kiya eki kotrai. Kaburam na Aisyah me ablay.
ke jingo ngahai shime Jisu. Kerteng Jisu iman. Haleluya. Amen. Amen. Yero itrai. Haleluya. Ngangej na pedeng jong pi ki bapang basito. Haga ni ka step. Pia duai lang ban nga. Pia pendam lang ke jing duai. Ublay nule ikamba ke jing jong fi. Ublay un pen kia efi. Pin yok mat ke jing pen kia jong trai. Pin yok pediang ke jing pen kia jong blay. Pin syam ke jing snai jong trai. Ngaong efi. Habuk tau balek bahau lalek bahai efi. Pi de ben snyomo. Pi de ben aingo. Yo blay. Syakri yo blay. I yo blay. Mane yo blay. Pensio bahai yo Jisu. Bod yo Jisu. Ublen ker koi fi. Nam tak berau jengko. Amen.